khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ïa ka jingrwai Jingkyrmen, kaba la rwai da u Tyler King, bad kaba la pynbit pynbiang bad ak hi na dong sha dong ha ka music video jong kane ka jingrwai, yn sa pyllait paidbah ha ka 6 tarik u Nohprah 2020, lyngba ka YouTube channel jong ka Marenting. Ïa kane ka music video la produce hi da u Tyler King. Ki nongïashim bynta ha kane ka music video ki kynthup ïa u Daman Syiemlieh, u Raj, u Aaron Nongrum, bad u Vivian kum ki tyngshop, katba ka Angelina Mylliemngap ka la shim ïa ka bynta kum ka puron. Na ka liang ki nongpynïaid ki la ai khublei kyrpang ïa ka Three Pines Cafe Laban halor ka jingai jingkyrshan ban pynmih ïa kane ka jingrwai kum ka jingpynshlur ïa ki samla.